nga ai Khublei ki par bangit bat ki parlok baroh ki bapet yakani ka program ka WHO kalabu yakani ka sngi ka lai poetrik ujemmang 31st May ban yo ban raki lani observe ya ka World No Tobacco Day ka balong ka JINGPYNKYNMAW shaphang ka JINGSNIEW jong uduma ha ka met ki briew kapang pedeng menta usnem kalong we need food not tobacco kamut ngidon kam ya kabam omde ya uduma ka Meghalaya halor kanip kapang kilabu sakwe kapang pedeng kata mai Meghalaya tobacco free Meghalaya kabamut ka Meghalaya jonga kari kabalat niki JINGSNIEW jong uduma kani kalong ka vision jong ka sarkar Meghalaya bahakwi ka sngi kari ka jongi kan light niki jingte jingkum jong uduma kabalang Blei ru kadon ka jingsngewthuh shaphang kani bat ngikwa ban ai ka awareness ne ka jingpentip ne ka jingsngewthuh shaphang kini ki JINGSNIEW bat ki jingkerni jingmlien jong kani ka di duma ti khendiat ngakwa man batai shaphang ki rukam pendon kam ya uduma lani kumnu ngi pendon kam ha ka jingim paman ka singi ya uduma ya uduma la pendon kam ha ka bashna secret shna biri bat ngi ki khasi ngi jusngewthuh ban thep ya uduma ha ki kendong shintur jongi ban bam bat ukwai ban bam bat ukashun bat utumpo donru ki basngewthuh ban bam ya uni ujat jingkle bat uduma ki balong ki jarda ki khaini ki talap ki huka bat ki we ki chat jingkle wat uniu e-cigarette ru ubalami menta ki por ulong shisha ubasniu wat lada bun ki pendon kam ya u ha ka jaka ka di secret ti don ayu bapenlong ya uduma ubasniu ti kat kum ki start sayan kilawat bnia bha bat kila thoru hagi journals ki ba paunam ban yathu shaphang ba don ru spatli ki chemicals ne ki jingkle ha u secret bat lada thang ya u palat nyo hajar tali ki jingkle ni ki chemicals ki mi ni ki basniu ki mi na u bat nrup ho khandai tali na kini ki thau cancer balati kna ba thau cancer ti ngan chu batai khendiat ki kerteng jong kini ki chemicals harum ki balong basniu ti kita ki de ki acetone acetic acid carbon monoxide cadmium naphthalene ki lead tar tolin lesi kilong haktien pareng henrei lada di ekini hakano no kaporu kila ban penyap ya ubriu lada ki dei haki ki amounts lani ki bakham buhun mo ti don ki bakli yang aru ki ong kumnu ba pin u kwai ula ban shna ya ka jingpang cancer ki jingpang bampong mo hakaktin khasi ti ukwai udon kini ki chemicals aricolin arikadin guvacolin mo kini ki diki kerteng jong ki kita ki dawai ki badon ho ukwai ki bala ban shna ya ki jingpang bampong ti kumnu uni kwai upen long ya kata jingpang bampong ule daka ba penjot penpra ya uta DNA uni DNA udei ubadon haki dekot met ten rai jongi ubashna ya ki dekot met ki bahe akamet jongi tilada penjot penpra ya uni DNA tika dekot met ka nginyo ka dekot met ka baduna lani kan ki dekot met ka babun bat ka batam kum bami haki por ki bapang bampong ti bun hi ki cancer ki bangiyo i haki ni ki singi ki dei ba penjot penpra ya DNA ti kini ki jingbam ki jongi kum uduma kum ukwai kini baroh ki penjot bat penpra ya DNA ti balai bangi dei ban sange kadi bat bam duma mo ti uduma ula penjot penprai ki jingim jong ki babun bat nyo miliam ki briew baroh wi ka perthai kila yap man usnem nakadaw jong kani ki jing di duma but uway na kisangut ubadi secret mo hakanu kapor un yo bet ya ka jingpang tor mo ki khot ka pareng chronic bronchitis lani ka jirho baroh shirta mo ki ong COPD chronic obstructive pulmonary disease kini ki jingpang jirho kilong ki bajur bha but don ki por ki baki kilaru ban hab di ra bet di ki dawai lenter but ra di ki inhaler mo ladengi kenmau kapor bapang covid tang tayo lai tayo hadin bapang covid ngilayo itu kijing dap syadam mo kalong kumta ladangi di yung duma ladangi di yung secret ladangi bam ini kijing bam ki badon kini ki chemicals
Di sakaway nga kwa banong kadai shaphang ka second hand smoke. Kani kadai ka katajur kamtam ki kintai ki kena. Lani kitu ki basalang ha ki ying ki sem. Lani hapo ki restaurant, hapo ki jaka ki ba long public place, ki jaka ki ba ya bun briew. Bun kini ki briew ki baring men siam ya kani ka second hand smoke. Lani ka tedem ka ba mi na ki briew ki ba di secret. Kani ka JINGSNIEW shushu. Namar bakila ban yo ya ke jingpang kam jur ban yo badi secret ti ladon kumba menta shimilien ki briew ki bala yap nakadaw jong ka second hand baki ring men siam ya ka second hand smoke ti omla ban ring men siam bat kumba ngapen kan mau biang kalong kumba pang covid atau ki pormo ti bun ki badi secret ru ki le kumnu ki babi hadin baki yo ki jingpang toran lani ki jingpang bampong ngalai kendu la ar laingut ki briew ki badon kini ki jingpang bampong ki ong ani bangin da sange na duk menu lani lada ngim di secret lani ngim bam duma ngim rada yo kini ki jingpang bampong lani kini ki jingpang hilang semua kini ki jingpang jerho kat ni ki penjanjar ti ki bun ki bapli ki babi ya kat baki yo baki bam lani ki di yung new secret ti kani ka jing di secret lani ka jing bam duma kam kata tangi ki lungs henry ka kata ru ya uklong snam kata ya ka yo ki heart attack ki yo ki stroke ki mi snam mo shapo ka jabing mo ki ong brain hemorrhage lani ki kiur ki BP ki high bha ki BP chong ki briew ki badi secret namar ki penjuat ki pen ya ki thiet snam but don teng ki pen block ru ya thiet snam ki ba armet ru kimla bandi secret namar kakta ki khalung hari Meghalaya jongile kalong ka basngausi hado kata namar life husau persen ngut ki kena ki bakat lai do kat san snem ki lasdang ki la pendon kam yu secret yu biri ngadang yu I hakini ki sngi hakawe hakini ki sngi ya iwe kena ibadang kat ar snem I shong cycle bat ngayu I ya I ba idi secret itan yu tau biri ti ngasu perkat kanja yu kanya ini kena ladan dan nadu dangrit ila don kani ke jingmlien ka basniu nang ta sakaway 90% ki balasan ki balarang ba hapo ka rikasi jongi kila pendon kam bat kila di duma ki di secret pra hajar ki briew ki yapman usnem nakadaw ke jing di duma lani ke jing bam duma ka ri ke jongi bat 9% ki cancer hari Meghalaya jongi dei kadaw jong ke jing bam ne di duma kasorkar Meghalaya ru klasim kia ya kani berkelasong tu bangila dei ban shim ki senjan ki bakam klan ban yadai ki briew na kani kini ki jingpang ki bami na ki jing di duma bar hakini ki singi kini ki benai ki bela delet nilai I ki kena school ki kena college nilai I bakila ra ki plakat kila yaj ki sor shalong ban pen bena ban ai ya kata ka jing pentip shaphang ka JINGSNIEW jong uduma bar kila donru ki signature campaign kumjuru banrat dingkong ya kani ke jingmlien ke basniu ti ke jingdi duma secret ngelatip bakadei kala ban penyo iki jingpang bampong cancer mo ti ka we ke basngau si tam kalong ba hakar east kasi hills jongi ngidei ki batop du ya ke jingpang bampong lani cancer jong esophagus uniu esophagus udei u linti bayat kani ka bam mo ti ya kani ka cancer ngila job do mangi ki East Khasi Hills but hakari India brokaway but ngidei ki way naka perthai brokaway ru ki babun tam ya kani ke jing hakani ke jingpang ti sakaway ke jingpang ke belak banyo na ke jing di duma ki jingpang bampong jong kitor mo lung cancer ti ngilayu ibun ki briew ki bela letnyo nak de nakadaw jong kadi jingpang cancer jong ki lungs ki jingpang bangpom jong ki lungs bar kebelalong ke basngausi kumjuk ru ba kadon kini ke jingpang bakal cancer lani oral cancer lani ka cancer jong ke shentur ka cancer jong ke shentur ka dei na ke jingbam ki kwai ki kine ki zarda ki gutka kini baroh ki penjat ki penpra ya ki DNA jong ki cells ki bashna ya ke shentur bat kumjuk ru ki labun bha bat ki lajur bha kani ka ri khasi jongi
Ti sngosi ba ki badang kena sudah mentah ki bayo kanser menshua ngi ong ki bayo kanser lani ki bayo kini ki jingpang bampong ki detang ki temen tang ki rang ba nri mentah ngi layu i ba ki badang sau posnem ki wan sha hospital ki wan ban shim ki jing sumar yan nakani ki jingpang namar ba kadau kadai nakani ki jing di duma ki jing di kiar ki jing bam kuai pat kiwe de ki jing bam ki bal penlong pan penjat pan praya kamet ti kabasngosi kalong ba new i ki kena ru mdei tang bagi di secret ki bam ki kaini ki zarda baroh kat naduk bagi dang red naduk ki dang lit school ru new i ki kit haki pla ki jongki ti ka jingkeli menta kalong kumno ban le ban sange ban di duma di secret hoj la ngalayu ibun ki briew ki balala shisha ban conquer lani ban laj nya kani jing di kerni duma bat yu kwai bat yu secret Henry don pada ki ban keli yang akin ong kumnu ngila ban laj ni kini ki jing di jing kerni jingmlien ki basniu ki jongi ngimla ti dala di ngin le kumnu mo ti om don ka bamla mo don kam ka ditang ka jing kut jing mut naladi bat ka jing kwa ban pen khuj pen suba yala ka jong kamet ti ngidon ki doctors ki nurse hani grims ngidon ki counselors ki bala pila banyawan ban pan jing yarap kumno ban yarap kumno ban le kumno ban im kata ka lifestyle ban lajno ne kini ki jingmlien ki besniu nang tade pila ban le ki civil hospital Shillong pila ban le apo ki CHC ki PHC lani pila ban le wat lagi bahaya ngasemru ki bala ban ai ka moral support ki bala ban ai mensim yapi kumno ban laj ne kini ki jingmlien ki besniu kala ban de ki jingdi kiar kala ban de ki jingdi duma ki jingdi drugs lani kila ban de ki no ki jingmlien ki besniu ti sakawai paderu kum ki kon kristan mo kabaning kong ngi diwan pendem yala dia kamat Blei kamat utrai jisu ude doktor u bakrautam bat kamdon ka bamla bat u ladangi penrit yala dia kamat jong u bat un ai jing start ngila ban pan u shano bangin lej bat shano bangin pan jing yarap ti kidon kini ki ong ki lifestyle change mo ki baki counselor ki la ban ai kum no phin im ga jing im ru ka ba phila ban im ka ba kham khlan ka ba hom kot kang khia le si kin hikaya phi kum no ba phin le ki exercise ki ki jing bam ba phin bam bat kum no phin yo ki jing yarap bat ka dei hi ka jing trai shitom na ka liang jong phi bat ka liang hi ka yeng ka semru ka don ka benta ban yarap ye kitu ki ba don hapadeng kini ki jing kerni ti sakawai ki ki jing mentoi la da sangi ka di duma mo ki don ki jing mentoi ti shubu menta ubriu ubadi secret ubadi duma usangi no ya kata ka jing di secret tang hapo artayo ki longs kila trei kambha ki longs kila khut bha ti phi mudur la da phi yeng hakmat ka shola phi tan ka tu ka tedem jong ka shola ha kat nu ka long ka jing jenjar ban ring men sim mo ti mentala da phi yeng no sha side phi ring men sim biang phi sno tanat piso thu dan jingwit kalong kum taru ki longs ru la dan sange ka di secret ka di duma ki longs ru ki yo ki long pangat ki la ban ring ben sim ba kin trei kam ba namar longs long elastic mo u hab expand u hab contract ti la dangi pelat nyo yo u kita ki jingwit u la ban trei kam ba ti ubriu ubadi secret shubu mentala shipau snem shubu ubriu di secret shipau khat san snem la da usange ka di secret ka di duma mo ti karis yu ban yo cancer kan hiar shiteng na ka ka ba idei ban yo lada im sange mo ka hiar 50% mo ti lada sange ban di dumaru ngila ban kamken show ka pisa mo iladon ita ibriu iba ong yang doktor lada dei banga sange kadi secret kadi duma kabam kuai mo kabam duma kat no bangen jendala ken show ka pisa bat ngala kata ngala yo siu kalun ka bangadon yo ngala yo snal esi ngala ke yeng la yo thit i jakai barit kumta yo ngana kenya kata ka pisa ka balut aka jing di secret yong kat no kala ngala sngo babi shisha ti nangta sakawai ka jing mentoi kalong kumno ngan ye thu ye phi ka jing sumar na menta ki briew ki bapangkan sa kapalong ka basngusi ba namar ba mdei ningkong lada ngan chia thu na mga day tu kalan lada shubu menta ibriu idon jing at apo shentur
Ti ngin hap sei shwa ido kandian. Ti tang ban sei ti do ru kalong ka bapang jur bah. Nang ta ding hap tes shwa ka day ne em. Ndak la day ngap le sing hap pit saka stage mo. Ka day stage early stage ne, middle stage ne, late stage ne. Shibut da ka day early stage cancer. Ti ki ai ket ban hap put. Ti la da day ka bakam slam ki ong le chemo le radiotherapy. Chemo kamut ki le di ki tawai ki baklan bah. Radiotherapy kamut ki ai da ka kalom ki siat da ka laj mo ya ka tu ka jing at. Ti ki ai kini berkhot ki kta ya ka health jong ka med ya ka jingmut jing berkat ka mental stress mo ya ki tu bapang bat kumju ru ya ki bahaya ngasem mo nang ta ka jinglut kam dei bakai kidon ki basumar hapo hospital hashlong kidon pada ki basumar shabar ti ka jinglut ka jingsa ka jing ka bai sa ka bai bam ka bai ti kini paro ngila ban laj tang dang bangisange ka di duma lani JINGPYNKYNMAW ya kini ki jingmlien ki JINGSNIEW mo ti ka long ying long sem ru kan long ka basuk ka basan ndai na Marbaniang yu ba lada ka kemi ukpa kim don kini ki jingmlien ki JINGSNIEW ki khun ru ki sultanat ban bud ki nuksa jong ki kimi ki kpa ti ki khun ru ki yo ka good example ne ki kimi ki kpa but kumju ru ka long ying long sem kan long ka basuk but kawai ka statistics nga kwa man yathu kalong ba nga don hapo pathology ha department pathology but man ka sngi ngiyo ka barit do santali ki case cancer ki bangi diagnose man ka sngi kata de barit do mo average mo kadon ki sngi ki lagi khambun bani ka santali ki case ru mo has rikasi jongi ki uni u linti bam cancer linti bam cancer jong ki lungs cancer jong ka shintur pat ki we de ti kalong ka ba ideal shibun mo ya ka ri ka jongi habang yu tinga ngasi ong atong nya pet kasnem ki di sau post nem sau pu sau nem san post nem san pu rus nem kidon ki ba ki lai post nem ru kidon ki ba ar post nem ru ti ki min shuang yo ki ba nyu po ru po shaneng mo menta kasnem kalak come here ti takadaw kadon ka message ka jongar hang ni ka por mo nakaliang ka kot ka kia ni kwa ya phi ba lada phiyo inu jing at apo shintur lani hakanu ka benta jong ka met one wood hospital one shimjing sumar but wali up hadu pakanda jur lani kanda at banda he ki hadu banum la bam shu hadu banum la ngut shu wan ki don ki jing sumar one wood hospital kata ka ka message ka bang kwa ruban ong bawali up hadu pakanda pangjur ti nga kwa kani ka por mga batay ya phi bangiyo babun ki don kini ki JINGSNIEW ki bami na kini ki jingkerni badi ne bam duma bapam kwai lani pati ki drugs ru ti nginya le ban kiar ban sange no ladangi kut jingmut shisha ngila ban sange na kini ki jingmlien ki JINGSNIEW pat baroh kumbanga ong kalong ka bala ladangi kut jingmut shisha ban ka jingim ka bakut jingim ka basuba namar Blei udoni ka jingkular ya kita ki pendan buram ya hakamet ka jongi ti kumba ong ha kashiti upol shikinong korin ka baningkong ka lenong ka banriu ka dekot ka bakat kandai hadu arpo hatu phimtip bakata ka met jong phi kalong ka jingshong siam bakhuit uba hapo jong phi ya uba phila yo na Blei bat phimlong laki jong hi namar la thiet ya phi da ka dor ba ti namar kata tu pendon buram ya Blei ha ka met bat ka siam jong phi ki balong ki jong Blei hi ti ngakwa ban impress biang kata ka point ba ka situation kalong serious sakari ka jongi pat ni don kamban kendit ben riu ban wengi ka ni ka addiction la ni ka jingkerni pat ka jing bam duma pat ka jing di duma ti ki kimi ki pa ki nong hikai ka imlang salang ka sorkar ka balang baroh ngidon ka benta ka bakraw ba ka ni ka thma ka bangi yale bat uduma ngidi ban long ki ba pikir baki khun jongi ngi diman pet yaki nadu baki dangrit ngin pet yaki jingmlien ki jongki ban pendukut no yaki ni ki jingkerni namar ka long ying long sem ka long ka baningkong ka bangila ban ai ka nuksa ka babha ti hakabakadu ngamut kwa ban ong batung nya trailang baroh ban ra ya ka khubor shaphang ka JINGSNIEW jong uniu duma bat ki weiru ki jat jingdi kum ki drugs ki ba penjat penpra ya ka jingim briew ya ka longying longsem ban rat dingkong yang ka ni jingmlien JINGSNIEW hakari chongi
Blei badan bor un ri un dan ringkat bat pi baroh. Khublei shibun.